meghalayapost.news. Ki pulit jong ka Nongpoh Traffic Branch mynta ka miet ki la ïeng ha surok bah National Highway 6 ban talasi naphang ïa ki kali kiba kiew bad kiba hiar na Shillong sha Guwahati ban teh lakam ïa ka jingpynkheiñ aiñ khamtam kiba dih buaid ha ka por ban ñiah kali, ban teh lakam ïa ka jingïeng be-aiñ ha ki surok bah, ka jingkhaïi drugs, khnang ba ki paidbah kin bud ryntih ïa ki kyndon aiñ haba ñiah kali bad ban lait na kino kino ki kam sniew. Ka tnat pulit jong ka Nongpoh Traffic ki la pynïeng ruh ïa ki ophisar pulit ha ki jaka ba i donkam ban peit pyrman ïa ka jinglong jingman katba ka jingtalasi ka dang ïaid, ba kum ka tnat pulit ka don ka thong ban wanrah ïa ka imlang ka sahlang kaba lait na ki kam sniew, ka jingpynkheiñ aiñ bad ki jingjia aksiden. Na ka liang ka tnat pulit ka la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban burom ïa ki aiñ ñiah kali, ban kiar na ka jingdih buaid, ban ïeng be-aiñ ha ki jaka bym dei khamtam ha ka por miet ba jur ki jingjia aksiden. ठीक है, ठीक है। ठीक है, और खोलिए तो इसको। कहाँ से आए आप लोग? बरापानी से। कहाँ जाएगा अभी? গুৱাহাটীত যাবা? ফুৰিবলৈ আহিছিলা? কোনে কোনে? চব ফ্ৰেণ্ডছ। বেগ আছে নেকি কিবা? বেগ চেগ নাই না? ঠিক আছে। হ'ব। कहाँ से आए आप लोग? गुवाहाटी से। वो कहाँ जाएंगे? गुवाहाटी। तीनों दोस्त, गुड इवनिंग। कहाँ जा रहे हैं आप लोग अभी? गुवाहाटी। शिलोंग आए थे घूमने के लिए। ठीक है, thank you. होगा ना? लाइन से इधर दुकान है इस साइड में। बस, बस, बस। बस, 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 बस। हेलो, कहाँ से? अच्छा, ठीक है, ठीक है। कपड़ा तो भिजा तो। ओके, आलू। Okay, thank you. 6 miles. Okay, you have any bags and all? Okay, can I check? Come na, you also come along. This one also you have to take? No, no, that's fine. ये फ्रूट्स है वो। Okay, thank you so much. Yeah. হ'ব, এনে নৰ্মেল। এনে বয়স। এখানে আমি চেক কৰিম বাছ, নৰ্মেল। कपड़ा है, कपड़ा। ठीक है, ठीक है। ঠিক আছে, হ'ব। Thank you. थोड़ा डिक्की खोल दीजिए, डिक्की। डिक्की, हाँ, थोड़ा सा डिक्की खोल दीजिए। खोल दीजिए डिक्की। होगा। ठीक है। Okay, thank you so much. meghalayapost.news.